Nagani insan jingshakri ka ktien joblay nga priang sobha ye phi baro shaka jinghikai kabangay kerteng ka jingsheptieng kabapteng ye ka jinghikai naga jingim ka jingshakri ka jingtrei jongbri jongblay eleja kabaran dia sno apat berkapor ka ya kabanga berfingidon kabangidon kam ya ka jingshakri Kumba Shakri u Elijah Nagathup Jinghikai Elijah and the last days ministry u Elijah bargading Shakri hakini kisngi ka bakado ngidan kam yeke jing Shakri Kumba Shakri u Elijah ngidan kam yeke jing shlur ngidan kam yeke jing pen ko bor ka barandi jong ka jing pen sle jing ko bor kum u Elijah hakini kisngi balai namar don kajing sensyar don bohar ka perthai kumba sensyar don bo ahab don kajing aibut ka babaman kumba aibut ka Jezebel ka sarkar ahab don kajing tron kajing shlem jong ka yok ka kot kumba ka don ka por jong ka jing sensyar jong ahab kabalora jing yo pailang Israel ba kabal taru hadian ya kasensyal ka kharar Henry ke jingwan yang jong pri jong balaya pring jong ka por ka badon kam nyalai ka ding ka lahap upai ba Israel ula demngon baki lo ong utrai utau long ublai utrai utau long ublai wele jau duai ka ding ka hap wele jau duai uslap uhap hadin laisam shiteng la peniap ikene thulupa blai khla blai bal wahab ulay thu ya ka Jezebel ya baro ka bu Elijah ulala le haulum karmel nadu ka jing hap juga ding ka jing peniap ikene thulupa jong bal ka jing hap slap ka jing dwai jong hap ka Jezebel kali yo sngo ikene ong ka ktien jong blai kala pha nong lam ktien sio Elijah kada ong tuki blai ken le kum tayanga bat palat ru larang ngan om pelong hamar kene ka por la sha ya ka jingim jong me kum ka jingim jong wei na kita hap ka ne ka khubor Kala poin si skor jong u Elijah ula kemtieng ula sheptieng u mensim jong gading sheptieng ula rung hau Elijah kat ban pelong yu ka baningkong yi ba un petri na ka jing perngem juga Jezebel ka baningkong ka jing petri ula petri Ong ketin jube ula yu iya kata ula yang jai ula petno namar la ke jingim. Bat ula lek poi shaber sheba ka badai ke Juda. Ka jing sheptieng ka pelong yu ba un shim ni ke senjam ban petri namar la ke jong ka jingim. Hadin jo kata ula ino yalau shakri hangta. Haber sheba ula ino yu shakri hangta. Ulu kwa ban immerway. Om tang ula petri. Ni ibu lo kwa ban immarway kwa ban ye kenduk beriusyu kwa wat tang bu syakrin dong la badu kwa ban immarway ban ya marway no barsa ka balai ka ong kitab ban kong kisim khat khana lanong ka basaw henry uhi ula le shisngilen ti syakri khla te bola poi ula shonga po ding ratam ula penlut kai lene eiru ka porju ula le Ong the Bible she silenti syakri khlau ula poi ula shonga po ding ratam. Hari tahu ula poi hang ta sakawai ngi shem ni bridge jong oblai. Ula kwa no baniap. Kwa imsyo. Nang ta ula kwa sange ano anak kam ke jong oblai. La biang gatu wong. Ula kwa sange ano kam try. Shim no yang ula kwa yap. Nanda sakawai wong kum no. Yo oblai wong amlong khamba bani ki kpa jonga sakawai ngi i. Lawan kajing snow brio kajing snow bom bit dor ay kajing bom long ay ngamlong khamba bani ki kapa temen jonga khamba bagi ngaling ngamlong ay nangta ong ketin blai ulathia ba ula yo thia apo ding ratam poi sakawai ka banyau kajing yo thia uni brio jong blai Elijah ubo blai ula penon kam ratba Henry kajing berngem juga sarkar wahab de kajing aj buit de kajing penting persmit juga Jezebel ula shim ke senjam ban peri namar laga jong kajing em
Bat ula kwa ban im ban syong marway. Ba ula penut kaya ka por jong. Bat nangta ula kwa yap no. Ula kwa sange no nakakam. Bat kawan sekata kajing bom ngolong ay. Kajing bom ngolong uba bit door. Haba yun jual ba kiwe ki bru jong obalay. Nanda kawan kajing otia. Upoy sa kapot kajing otia. Hapo uding ratam. Kadaw tenrai baro kadi kajing sheptieng jong u Elijah ye kajing berngem berset jong ka Jezebel ki kha kini ki baro hakini ki po don sibon ki bril jong oblay don sibon ki banget namar kajing sheptieng ki baja ka parthai kila petri no namar la ka jong jingem kila bori eledi ngila bori eledi ngila petri eledi naked jaka kabangi di bandan nak jingshakri ban pendep iki kam baga jinghikai ke jingshakri ngila perri ngila jingsheptieng ya ka eke ke bangim di ban jingsheptieng ngila jingsheptieng ke jing penting pensemi ke jing berngam berset ngila jingsheptieng ke jing penting ko tempan kumbaong ke ban riu jangi iki khubor hamsaya ke bam shisha ki khubor penting pensemi u Elijah ula shimi ke senjam ban perri dan sibon ke bala perri namar laga jong ke jingem dan sibon ke bala kwa ban syong marwai kim kwa ikendo beriusyo kadon ke jing do jingkemen kadon ke jing no man sim dan ke bala plot kai ke por ki kambam seiso joga jingdom ki sngi ki por joga jim ke la telun khlem seiso dan ke ba la kwa ban sange ano nakakam la biang gatu kyong kwa sange ano nakakam ban yalap, ban syakri, ban pendep ika jing khat jong oblay. Bat dan so lay ki beri ke belak kuat sunan ban yap no. Kim kuat im syuk. Kim berkhat syuk nam tajuk kim mensing ke balan yar ke badan kam bayi ngasam. Kim mensing badan kam ke jimpan im ke jing syakri la kuat yap no. La bah balik no nan ke partai jing jing ja. Wele jau la kuat yap no. Bat nang ta kadon so ke jing sngo bam long ai syuk. Ngamlong kamba bani ki kapa joma habi nu joy ba ki ngamlong ai don na preng jongfi ki ba nu joy le di ba ki wei pat pi ngomlong ai hrenga dan banong pidi ki ba kordor pidi ki bri ki ba kensai hakahima jong blai ka long yin jong blai ba wele ja sakawai ur yo thia hapo udieng ratam dan na preng jubi yo thia ai giding ratam joga portai ke jingkan o joga portai Pila syakano syapan berngia haki ege jun ka perthai weleja kadau tenrai baro jong kiniki nyau tuli ke beja ka jing ka jing perri ka jing kwa immarwe ka jing pelut kaya ka por ka jing kwa sange ano nakakam ka jing kwa yapno ka jing snowbri ka bam snowlong ay yesu ka jing yothia kani baro lapan khana ka jing sheptieng ka Jezebel kiniki baro ki kha haka jim jom Henry ka khubor ba kalong bo blay wan ye kendo wan ye shem bo new bridge jong blay hakata ka jaga gabola pet na khman jong ka Jezebel hap na marga jingsheptieng kabola kwa immarwe ula pluk kai ga po ula kwa sange na ka kam ula kwa bani jamno u sngo solo nga yesu ula yothia u angel jong blay wan bani shem bo hakta u blay ko bani shem bat fi ka ka jaka ka ba pidon kadai ka por bapin kijat kadai ka bapin lengjat kadai ka por bapin biyobi ka shlur ka shamse ka batumai banyai baru try namar dangdon ke ka bu try kwa ban le leng ba champi what sheptieng ya ka jing pen sheptieng ka bawan na ka parthai nakar khoi vi haka karte nga jong try Jesus Christ ringa ban ka khubor ktien jong blai try ka khoi vi banga anyo ba me kren singin ba kakstien jona ngagar khuno upai lang gi bridge gi bran kaleng gi jaga kini asoni ko khubor kalong ga jingar khu shaki ken mar ga jingta ga jing treji member sim ko hakar deng Jesus Christ ngagar khu pi baro amen amen hallelujah amen praise the Lord amen
Try yang wo in Jesus. Amen. Pidei. Ukhon ga khon jong oblai pidei. Ushakri ga shakri jong try. Oblai mia siu a jong vi. Hallelujah. Ki drio besau on ka. Ki Jordan ken ka. Hallelujah. Oh hallelujah. Pilong u ka. Ki khon jong oblai ki shakri ke jong try. Try ngai ngo menai ke jingai yeshi ke beri jana. Kajim besle om priang ke berkerpang go try. Bangin yat kajim besle ke bertumai masih berkhod jana pa. Ke kerteng ke jong Jesus Christ priang ke bertumai ke berkrah na try. Oh hallelujah. Hai kerteng Jesus Christ. Amen.